Kaseng Ribhoi Youth Federation kabala jutip kum ka RBYF kabadai kawai na kiseng kabajupet jukmi bha ya kabha kamiat jong kadong ban kathem Ribhoi. Kabaju shimru ya kibabun kisinjam na kabanta ka jingbit jingpiang jong pajba kathan. Menta kasengi kane kaseng bhalang na Ribhoi district hapo ka jingyalam jong usamla Ariston rendong sengi ubade presiden jong ka Yomolong unit da ka jingya senran lang jong uba Emilius Mayong ubade secretary jong ka te unit. Rengkat ru da ka jingi senran lang jong uba Joseph Singkeli ubade presiden jong konong po circle menta kasengi da ka jing sokhya hadin ka jingyo jingtip bakadon ka jingkhen sutam na kawai katanat financial institute kabala jutip kum ka bandhan bang nong po branch kabaju airam syakilong kemi kibadon syakane kathany da ka bakin hap ban yasina da ka kenhun ban simram kene ka jingla jong kane ka bang ban krisyan hakikam jong ki pajba kalai rap shibun ban penbiang ya ka yo ka kot jong ki breu kathany Henry ke basosi pat kalong bagane ke bandhan bang hakine kita yau kabala penbena ya ke lockdown hakari kadang yai penlong ya ke jinglum pisa na kinong simram wat habala penbena da ke sorkar bakam desu bandon ke jinglum pisa lane bansiu ya karam na kino ki financial institution kaseng hadin ke jingyo jing ujor na ki katto katne ki rupajba ki baju simram na kane ke bang ki hab bansiu bat ki jubtha ya kinong simram bansiu bej ya karam kabakila shim Bat ya kesudru kila pentip ya kinong simram bakin siu bat beteng haki benai bekut jong kajing siuram. Kumta da kajing sokya kini kinong yalam kila lej bania kendu ya branch manager jong ketiga bandhan bang udui jen kolita. Hakne kajing ya kendu bat kidkhot jong kaseng RBOF une branch manager ula kular banbut ya kajing betha jong sorkar na kabenta kajing bit jing piang jong kipajba kathan. Hakaju kapor kini kinong yalam kila kentu ya kinong peniak school ru Bakin but lem ya ki jing petha jong sorkar bakim de ban shim ya ka bai school na ki khna hagi bakum kine ki por baki pajba kimla ban penia wat tang ya ka bai bam namar bala khang ya ka lek yawan bat la khang ru ya ka jing tre jing ta jong ki ni wan hang ne hapo bang jong ne ka bandhan bang na ka leng jong ka RBF no po circle haga bidei bat ka banta hakaba kia charge interest wat pedeng jong ka ne ka lockdown jong le ujing pang COVID-19 te nak liang jungi wan ban pensai kini ki breu nama bakim don kata bor sutu ban sim interest ki breu wat paling jong ka lockdown period te kai ka ba nakaseng mi kwa ban ketiu ya ki breu keleng jong ka jela jong Ribhoi bat keleng jong ka megaleru ba kim dei ban sajam ya kinu ki breu bakin wan nyon ya ki da kinu ki kom kumbang ilatip ba kibriu hi besim megane ka bang bandhan ki dei bet na ki family ki balong ki ba duna haka yok akot ti kumta ka sim stom me ki bakin siu ya ka ram jeng ki khamta me ka for lockdown but nagaleng juga seng ba lada kum kini ki bang la ne kinu ki company ki ba yele ban sim kabu ki ya ki briu jungi ha ka pon ngin sim daka legal action ko ba camping na kaliang juga ngadon ko ka message batong si kini ki thlan ki besim kabu hakum ne ko por ba hagade ka por ko bota ki bri jungi ki kamai la ne ki im ban kiele ban yakane ban yele ban im no ne kene pang COVID-19 ban light no ne COVID-19 but ni kerpat ya barokot ba kim ye barok kini ki agency ni ki no ki assistant ki bank kini tai ba kim dei besim kabu ya ki kumakana kapor namar kalong persya ya ka human rights persya ya ka long breu hagan ka swap thai wan mi ane apo bang bandhan namar bang iyo ka jujor pai ba kumun ka por ba kadon ka jingkrong ya ka pisa mo par kumju ba kinlum ya kata khajana jongki hagane ka por dau ba nyinin nakaliang aseng ni simkhia ya kane ba iwan pesutu hangne menta kasengi ba kimdei ban krong shiki pai ba ya hakum ne kapor namar ba bun ki ba simram ki beru ki ba wan nagluing longsem ki baduk bat ki im haka belanusngi benar kadau ni otor stu ki bat ngiyo ru ya ka kubor ka bas penat ba kiru ki ya menjurlang bat lada ngilap laki nayat be syakmat kaseng kanam alat ki bat kan sa sim daga action ka pakam tenge bat kumju ru kumbangi skill ba kidon menta ki school private ki pasdang men shim ya by school mo kalau ka ege ka susi ladang skill ku mata kubor ladang kidon ki school
ki pas dang ban krong ya ka boy school bai benai mata school fees hakum kini ki por kalau ka ege basusi na marabun ki balik school hane ka tanjungi ki wan na kloying ki baduk dengi kum na kaliang jong ka seng ki karpat ya pi ki no punya school to sumha banyak up umre ban ginia yot ba pli mo aba manta ni im namta ban survival om namta kano Henry tang ban mi na yingru kalong ka bajinjar Henry ngim yo balik bala sngi ane ban lek wat nong Henry ni shong khop haing namta banyada yalade na ni khunyang te juru ni karpat lada don kano ki school ade kino ki kerja agensi ki bawan ki balik persya IP pai ba ane kapor sumpah pentip yangi inle baik ya kam